Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 4. Namar me la long ka kut ba skhem ïa u baduk, ka kut ba skhem ïa u ba kyrduh ha ka jingshipa jong u, ka jaka rieh na ka eriong, ka syrngiew na ka jingshit, haba ka jingbeh lyer jong ki babeh i shyrkhei ka long kum ka eriong pyrshah ka kynroh. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ha kane ka step ba U Blei u long ka kut ba skhem. U long ka kut ba skhem ïa u baduk, ka kut ba skhem ïa u ba kyrduh. Lehse ha ka jingim ka jong ngi ka don ka por ngi ïaid lynti lyngba ka jingkyrduh. Lehse phi long ki briew kiba sngew ha lade ba phi long ki baduk. Lada phi sngew ïa lade kum ki briew ki baduk lane kiba kyrduh, ha kane ka sngi kynmaw ïa kane kawei: U Blei u long ka kut ba skhem na ka bynta jong phi. Ka kut ba skhem ka ïeng na ka bynta ka jingïada hapdeng jong ka thma. Bad ki briew kiba don ha ka kut kaba skhem ki lah ïa ka ban ïoh ïa ka jingim hapdeng ka jingma. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba ka Baibl ka pynkynmaw ïa ngi ba da shisha U Blei u long ka kut ba skhem. Nangta hapdeng ka jingshipa u long ka jaka rieh na ka eriong. Ka eriong ka kynthoh na ka bynta ki jingeh bad ka jingïaleh kaba ngi ïakynduh ha ka jingim. Hato phi ïakynduh ïa ka eriong ha ka jingim ka jong phi? Ka eriong ka wanrah ïa ka jingsheptieng na ka bynta ka jingïap. Ka eriong ka wanrah ïa ka jingartatien na ka bynta ka jingim. Ka eriong ka wanrah ïa ka jingduh jingkyrmen. Ka eriong ka wanrah ïa ka jinglynga, ka jingsngewsih, ka jingkthang bad kumta ter ter. Hynrei ha kane ka sngi kaba mynta, ka Baibl ka ong ba U Blei u long ka jaka rieh hapdeng ka eriong. Bad u long ruh ka syrngiew na ka jingshit. Ka jingshit ka thew na ka bynta ka jingbymlah ban shah namar ka jingeh kaba ngi ïakynduh. Haba phi don hapdeng ka jaka kaba shit tyrha, lehse phin hap ban wad ïa ka jaka rieh ban ïada ïa kane ka met na ka jingthang jong ka sngi. Bad haba phi don hapoh ka jaka rieh, kam pher ka sngi ka shit katno katno, ka don ka jingsngewtynnat, ka don ka jingsngewkmen bad ka jingsngew jahthait. To ai ba U Blei ha kane ka sngi un long ka jaka rieh na ka jingshit jong ka sngi kaba kynja mynsiem, na ka jingshit ha ka ri ryngkhiang. Ka ri ryngkhiang kren shaphang ka jaka ka bym don um, ka wanrah ïa ka jingsliang ha ka jingim. Lada phi sliang ïa kano kano ha ka jingim ka jong phi, lada phi angnud ïa kano kano ha ka jingim ka jong phi, hynrei phim ïoh, kynmaw ba phi lah ïa ka ban jah sliang ha U Trai. Wat lada phim ïoh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, hynrei phin long pat kiba dap da ka jinghun ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. U Blei ha kane ka sngi u ai kane ka dkhot Baibl, lehse na ka bynta jong phi ba phin lah ban kynmaw bad ban pynkynmaw ïa lade, lada ka long kaba lah wat ïa kiwei ruh, ba U Blei da shisha u long ka kut ba skhem. U Blei u long u nongïada, U Blei u long u nongsumar, u long ka jaka rieh hapdeng ka jingshit bad ka jingbeh jong ka lyer. U Blei u long baroh ha ka jingim ka jong phi, u long ka jinghun, u long ka jingkmen, u long ka jinglaitluid. To ai ba kane ka jingkular ka jong U Blei ha kane ka sngi kan long na ka bynta jong phi. Nga ngeit skhem wat katba phi dang shah shkor ïa kane ka jingsyllok, phi la ïoh pdiang ïa ka bor jong ka ktien ka jong U Blei kaba phylla tam, kaba trei ha ka dohnud ka jong phi lyngba U Mynsiem Bakhuid. Te to U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.